Kawei ka longkmie kaba la don ïa la u jong u lok ka la shah pynïap ha uwei pat u lok jong ka ha Kanpur, Uttar Pradesh, ha kaba la tep hajan ka ïing jong u District Magistrate hadien saw bnai ba katei ka jingjia ka la jia. Katkum ka jingïathuh jong ki pulit, utei u nongshah kynnoh uba dei u nonghikai gym uba tip kyrteng kum u Vimal Soni u la pynïap ïa ka Ekta, ka tnga jong uwei u nongkhaïi na katei ka thaiñ, hadien ka jingkynad hapdeng jong ki bad u la tep noh ïa ka met jong ka hajan ka ïing jong u Magistrate. Haba ai jingtip bniah, uwei u heh ophisar u la ong ba ïa katei ka kynthei la pyntip ba ka la jia ha ka 24 tarik u bnai June mynta u snem 2024, ba ka jingtohkit ba nyngkong ka la pyni ba ka la pynïap ïa ka. La sei ïa ka met jong ka hadien ba u nongshah kynnoh u Vimal Soni, uba dei u nonghikai ïalehkai gym ha ka thaiñ Green Park jong ka Kanpur, u la shah kem noh ha ki pulit. Ha ka jingtohkit, Soni uba dei u nongshong shnong jong ka thaiñ Raipurwa ha Kanpur u la phla ïa katei ka kam bad u la ïathuh ha ki pulit ba la tep ïa ka met jong katei ka briew ha ka jaka ba don ki bungalow sorkar. U Soni u la kdew ïa ka jaka ba la tep ïa ka Ekta. Hadien kata ka kynhun pulit ka la tih ïa ka met jong kane ka briew. Uwei u heh sorkar u la ong ba ka Ekta, ka tnga jong uwei u nonghikai na katei ka thaiñ, ka don ka jingïadei bad u nonghikai gym u Vimal Soni, uba la pynïap ïa ka hadien ka jingkynad kaba jur hapdeng kitei kiba la kynnoh ba ki ïeit. Soni u la ïathuh ha ki pulit ba ma u bad ka Ekta ki dang ïakren hapoh kali bad ka la mih ka jingkynad hapdeng jong ki arngut namar ba ka kam sngewtynnat ba un leit shongkurim pat sa ïa kawei pat ka kynthei. Katei ka jingïakren kaba jur bha, u Soni u la shoh ïa ka Ekta bad ksih na ryndang. Namar kata kane ka longkmie ka la lyngngoh bad hadien kata u la pynïap ïa ka bad leit tep ïa ka met jong ka hajan ka ïing jong u Magistrate. U tnga jong ka Ekta, u Rahul Gupta, u la ujor ïa ka jingjah jong ka lok ha Kotwali Police Station hadien ba ka tnga jong u kam shym la wan ïeng shuh sha ïing ha katei ka sngi hadien ba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit. Ki pulit ki la ïathuh ba ka la phah ïa ka kynhun tohkit sha Pune, Agra bad Punjab ha kaba ïadei bad ka jingtohkit halor katei ka kam bad khadduh la pynthikna ba katei ka longkmie ka la shah pynïap. Ka jingtohkit kaba kham bniah ka la pynlong ban kem ïa utei u nongshah kynnoh Vimal Soni uba la phla ïa katei ka kam runar. La ong uwei u heh sorkar uba la bynrap ba la register ïa kane ka mukotduma pynïap pyrshah ïa utei u Soni.